nga das snow kmen sisa ban yasam yaminta kumba shispa percent kishnong a West Khasi Hills hanong stoin bad moshundrut kiladon hapo ka self-help group program na pra pau laitila ki self-help group haus nem 8,000 khatra ngila punkiu sha 6,000 sanspa sanpau kendai tili ki self-help group tangha nong stoin marway ki nongrep ki longkme jong ki self-help groups bat ki kun samla ka West Khasi Hills district ka sarkar NPP kade ka sarkar jongpi bat ngen yaibo yapi ningkong ha West Khasi Hills Khatindriu hajar laispa Saupo Hindriu tili ki long yeng nongrep ki bahap hapo 6,000 shispa Saupo Hindriu tili ki producer group ki layo ling mintoy naka focus yai tre naka binta kalawe ki kun samla ki nongrep ki longkme batna ka binta jongpi paro 6,000 ki longyeng bayo jinmentoy ha 8,000 khatra minta kumba khatsan 1,000 tili ki longyeng ki layo jinmentoy nakne ka program hakne sausnem nge la ai prakror ka fund shaki self-help group baki VO ki layo palat lai pau san crore tingka hakane ka district nge ladep pinchna lai 1,000 laispa indriu pau kunde tili ki yang yaki briu jongni hakne ki sausnem balala ha West Khasi Hills hapo ka PMAY scheme